Hagi ni kisi beli. Nakaliang jong Voice of the People Party. Ilakhi ting Ile tho siapa sorkar. Bagadon kene ke jingle sidang khmat ha kaban thongkam thongjam. Bat kene kami kakum ke jing so tho ke jongi bakum ke jing nget ke jongi bakum ke jingo I ke jongi ke long ba. Kini ke badon hakabor ki thong ha kini ki office thongkam kum ke MPSC kum ke DFC da ki brew jong ki political party. Nakaliang ke jongi ilong pin kono ya kum ke ni kakam. Kapom ya hap kabakta iki khon samla. Henry nakaliang joko sorkar kam sngap ya kum kata ka jingdawa ka jongi ba ka jingdawa jong upai ba ni hapan penlong itu ka jingi ban ni songo chibone ya piki pai ba ya ka phila yo ban wan ban krishan ya ka tu ka jingi ki ka jongi ya ka bangi ya ker tawiyar ya ka secretariat nakaliang jongi kum ko Voice of the People Party nga wa ban ya tho ya pi ba hangtai ha Adwanwas District Council hangtai ha chlong ha bangi wan na ka bo ila le kum no ila pin kot no ya ka jing pindon kam bakla ya ki MDC ya kani ko office dari kam jong ka Adwanwas District Council minchwa hangtai Adwanwas District Council ki kam ki jam la thong la le don bor da ki MDC ki bathong ya ki bahayeng masam ki jong ki bathong ya ki nong kersang ki jong ki lem don gano ka advertisement gano ipi henry habang ka Voice of the People Party ka wan na ka bor ki MDC ki jongi ki klem thong kam ya kita ki bahayeng masam ki jong ki kim kwa ban le chu bor Hene ki ya nagalenti kabadai. Pada kata galenti kabadai galong ba. Kano ka kam kaban mi ang tayo Adwanwas District Council. Dei ban pin mi pai ba. Ban court application. Ban le ya kata ni da bo ya kata ka recruitment committee. But ya kani recruitment committee ngem shambo ya uno court. O badai member jong ka party DPP. Dadai ki party nganong yapi. Haga recruitment committee yang tayo District Council layo ban po daki brew jong ka political party ka badan nakabor henry nakaliang ka jongi ban pintik na bang ka thongkam thongjam ka nong ka khot ka basuba ya ka ban wanra ka jingkermen ni ki khon samla ba ki to ki patroi sitom ki to ki bale ba ki yo ka kam ka jongki ni thong daki brew ki bom don ka jinge dei bat ka no ka political party ki bom don ka jinge dei bat ki nong yalam jong ka Voice of the People Party nang bakila ban trei light loy na ka benta ka jing sekri sapi upai ba nakaliang jong ka Voice of the People Party jika ia bangi kular hakapor election ngila persang kabala hangte Adwanwas District Council ya kaban pentrei ya kata jing kular di jongi nakaliang jong Voice of the People Party jika ia bangi kular sapi upai ba ni kwa ban pendat ya kata jing kular di jongi tenata ta upai ba ya khot ewe ripi ya kaban ai ka jing kersang ka jong pi ka Voice of the People Party sai sen ba ai ka jing kersang ka jong pi ni ka MP by election par hane ka MP by election ni da kwa bangin tam Shosho banyak apa ni tam house nem arajar arhusab. Ni doi kita kacinggai pengilaman pentam. Ya ka ka bajia house nem arajar arhusab. Ngin tam kampun. But ka banan kam kalong ba. Ni kom kinong kershan joko Voice of the People Party kibla kershan. But kibla yo ya ka jing suthuk. Ni don kam ya ka ban pen suthuk lem. Shaki wei pat ki bompat suthuk. Shaki wei pat ki bompat kershan. Ya ka Voice of the People Party. Pensau tu iki bahayeng masam ke jengi daga jengi pensau tu iki paralok jengi daga jing I pada jing ketle ya ka imlang ka salang om daga ta ka ba ngin ben ngin kho ya ki wei pat enrei ngin kro ngin ya khot ngin ya wereki ya ka baken ai ka jing kesan ya ka Voice of the People Party